Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kakun Neutral National Awakening Movement haka arpoitrik uleber hazar arpulai kaladawa ya ka sarkar jelaban pendamno ya ka personal interview haka bayadai baka jingtungkam haka group B, C bat D haki tenat rekam jo ka sarkar jela. Namar ba ka sarkar pedeng nadu usnam hazar khatsan kala pendu ulut ya barok ki personal interview haka group B, C bat D. Namar ki shulong tang ki jingpulut porkai ya ki officer bat kumjuru ka shulong tang ban penserwaka ya ka pisa jong upai ba. Haka jinga keren bekla pathai kubor Vice President ka khnam uba Thomas Pasa ula ongru baka sengkla dawai ya ka sarkar jela bakan penbet ya ka jing bakala haka bayadai baka bha puli puthi jong ki samla namar baka ni kamdan satyakat kum ka reservation policy kabala penmi house nam shiaja khandai spa nyapuar khnang bakan ampendu la ki samla ki ba kham he ka percentage ban yo puli hakilan ba pher ila dek bandai da ka memorandum sya Chief Minister Konrad K Sangma halor ka tu ka jing dawa ka jongi ba dei ban penduk no ya ka personal interview haka ba dei bat ka group B, C bat D post ini ka dei kumbang lai na kalian ka sarkar India na du ka notification bukila penmi haka khadu trik menai no ba zakat san kila ada penduk di personal interview haka B, C bat D ka nokring mi ka long ba kanang ba ngin penduk no ya ka niptuzen kajing kam jam hai kita kam sarkar hakalan tiga bakala hakalan tiga Bombay kita ka benungkong ka bar pada ba nakaliang ka notification jang government of India kila to sai kedar kini ki pelong ini ki personal interview benungkong ka sop ikai ya ka port jang ki officers jang ki department of health nang ta pada ka pensop ru ya pelaksa juga sarkar nakaliang ka jungi hatu ka port na aga jing to sha Chief Minister bangir ngini ban but ikene ka senjam krang ba rukam thungkam jong ki hakitat sarkar repair kadlong ga ba itanan ka bam numsha silang inu ru krang ba badai hop panyo ya kam kindu bio tingi kwa ba ka sarkar Meghalaya kanwan ra da ka recruitment policy kanwan ra ka SOP krang ba kandur ka time frame kai haba pikot mentak advertisement hadin hapo si benai piriban khot no kata keduting test hapo si benai ar benai piriban declare ni result nang tak pada simultaneously ban appoint no rakam ngila community mana kalian suem kin ai kanu ka sign la ni ka city la ni ka juwa haba dei ka to jing dawa ka jong yin rei ni tip sai kedar ba kinu jing tho ki bangi pha sa sarkar ni teng sep ting ni otip ki buli nam puru kita ki jing tho kini kita kimat ki bakta mendai ini indrai kereka of public importance tadi ka jinun kam yang ba te community pada lembak ka badang yat mentak ni ka assembly session ka jongi ba ni kwa ba kadon ka jia tai kini kimat ki bokongsan ba ki bakta ya kalawai jong kisam lagi jongi ka ba pada kamat ka ba nakalian ka jongi sokya ka dei ka jing pen ha jong ka sarkar jela ya ka state resolution policy ya ka academic resolution tingong ngindapit tanrai ba ka state resolution policy ka kana spani ko ar ka kren hangnu nuru ya ka academic resolution but kumbangila kibun ba kini ki seat bandik puli nakikota jong so kisapai kibun masapai kidon kini ki RTI bingi file arja khatla khatsan kidon kini ki kolom kiba students name of students who have not completed kibon kiba kham lectura kira ayo kota ki claim penda kira ayo kota bro ki claim penda te kani ka jing bomla jo kini ki khana puli ban pendam kadai ba sarkar jela kale ikane ka jing ai ba kapang claim da simkia ba ya ka merit base jong ki khana puli na kalian ka kinomi khamat ki jongi ka sarkar ka jongi kin sim kya kini na kalian ka jongi nang ni khamat ngin ai awareness ba lamba ki jingtho ki jongi ki leaflets ki jongi se kaleng ki college ki school ki snong ki thau ban pun so thu yo pai ba ya kini ki mat ki bakta ba normal lada kum ka jalahi ngile mat la ya kini ki mat ki ba kham kongsan ma saka sarkar jala but
Habang ai so CM ngai bingai ta jing tho ngi ai bat kitu ki notification jong government of India ru ban pen sisa ban pen suk ya ka sokar ka jongi ba halor kitu kinong rek ba kin wanra ya kan ka juk rukam tungkam hapo ka sik ka jongi kendrai ni iba ka kamdam ka jing khiar le ka sokar te gi kerban ni kemi nanti ba le se menta kadang yai ba lada la ban long ni ki mat kin long ki we ni ki mat ki bangini kerana hapo 0 hours mat kini ko ba amla ki of public importance kai ka benta jo ka constitution ka ba ai bor ka state government ban wanra ya kini ki kota how ka pulir puti nila ya chakmat ba shen hi kin sadon ki ba le chen ka leng ka seng hi ba ngin sa pendapat ba halor kini ka cepet krek ka jongi kani ka bradat ki don ki ba la ya pan mo ya taka tiket ngi ibang ka por ban pen krek ngi stang si benai dia misutu wa le se kanum poi sino sonoru bat kan sulong bangi pulkai ya ka por bat kan pukloma de koi ba tengi la sim ga rai ba bangi ni pulut ka por ban regroup ya ban perkat yang ban pengklaim ya ya kaseng ga jongi ka jingkio jong pra ga trai ba ki ba kila kwa ai ga jingkala ka haka jela ga jongi kila kwa si sa ga jingkala melapan len ki babu parti da campur sedem ki paiba kira kami lenti dia le si ke jing saput jong kita ke jing kran jong paiba te ka berlong ki paiba bakin buat no da ko option ka batamai te ngatare kan ni kam dan i de kadai ba ki paiba ai ki kwa ai ga cekala haka sanyi masima